Khublei ïa phi baroh ki viewers bad khamtam ïa phi ki subscribers kiba la ai mynsiem ban pyllait video na ka por sha ka por. Bad mynta ka sngi nga mut pyni ha phi kumno ba ngi ju shet ïa ka jingshet Garo ha ïing, kaba ngi ju khot kum ka doh-o khapa, ka dei ka khapa jong ka doh syiar. Te lada phi kwah ban nang kumno ban shet ïa kane ka doh-o khapa, sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh ba kan da kut. Te i mei jong nga in sa shet ïa kane ka jingtah Garo kaba bang bha. Ngan sa ai ban mad ïa kane ka jingshet ha iwei na pdeng paralok jong nga. Te ka kyrteng jong i ka dei ka Lina. In sa mad ïa kane ka jingshet bad in sa ong hato ka bang shisha ne em, ka long shisha ne em kum kata ka jingshet Garo. Khlem da pynlut ïa ka por, ngan sa sdang noh ïa ka video bad sa kynmaw ruh ban follow ïa ka Instagram account jong kane ka Family Cooking Channel. Ka kyrteng ka dei Meghalaya Cuisine. Te lada phi don kano kano ka jingeh, follow ha kane ka Instagram account bad sa kylli ïa nga personal ïa ki doubts jong phi. Te lada phi follow ïa kine ki jingshet jong kane ka channel, te ynda phi dep shet phi lah ban shon dur bad phi lah ruh ban ai hashtag ha kane ka family channel. Ki don ki video kaba i bang, kiba ngi la upload na ka por sha ka por, kum ïa ka achar lung, bad ha kine ki sngi ban sa wan ngin sa pyllait kumno ban shet ïa ka achar jong soh kyntoi. Te sngewbha ban dup subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym miss, khnang ba phin ym duh ïa kino kino ki video kiba ngi pyllait. Khlem da pynlut ïa ka por, to ngin ïa sdang noh. Kine ki dei sying, sohmynken bad rynsun kaba ngi hap tylliat lang baroh. Ngan thep lut baroh ïa kine ki lyngkhot jong ka doh syiar ba nga dep sait ha u khiew. Bad dei ban ap haduh ba ka um na kane ka doh syiar kan rngat. Te hangne dei ban ber lut ïa u sohmynken, sying bad rynsun ba dep tylliat. Dei ban ber mluh. Kane ka dei ka khar kaba ngi ïoh na ka dpei bakhuid. Ngi ju khot ruh ïa kane ka khar kum ka um dpei. Te mynta ngin ap haduh ba kan da ih kumba 35 minit ei ei. Ïohi ba ka la sdang thnam bad dei ban ap haduh ba kan da jem bha. Dei ban ai um tang khyndiat khnang ba kan dup ih bad kumjuh ruh ngin ïoh malu mala ïa ka umshit. Hadien ba dep ai um, dei ban ap kumba 15 nangta 20 minit ei ei haduh ba kan da ih bha. Ka 20 minit ka la kut bad mynta ka doh syiar ruh ka la ih bha. Te ngin sa ai ban mad ïa iwei na pdeng i paralok jong nga iba dei i Garo. Te in sa ïathuh hato kane ka doh syiar ka long shisha ne em kum kata ka jingshet Garo kaba ki ju khot doh-o khapa. Ada oma mini bijak sung ba ko cha na cha na menga. Ine i paralok i ju khot mami ïa i mei nga bad i ong ba i mut mad ïa ka jingshet jong i. Dak le thwa ha. I ong ruh ba ka bang shisha. Dak le thwa ha bijak. Di ba mami ma ang Khasi ha di ba. Bijak sung ngan dak le thwa nga aro na ma te. Ine i paralok i ong ba i mami im dei Garo. Wat la katta ruh i triem ha ban shet. Te khublei shibun Lina namta kane ka review babha ba phi ai. Please do try this easy and very delicious Garo traditional item. If you like my video, please do give a thumbs up and also do give your reviews in the comment section below. And thank you for all the motivational comments that you give me every time when I upload any new video. Thank you for the love and support that you show towards us by subscribing this channel. And thanks for watching.